U MDC barim ka Mawlai Constituency Bah Teiborlang Pathaw, uba dei ruh u kyrtong khlem seng na Mawlai Constituency, ha ka 21 tarik u Rymphang 2025, u la leit thep ïa ka vote jong u ha Mawlai Polytechnic Polling Station. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor u ong ba kum u kyrtong ka don hi ka jingïakhun bad kiwei de ki kyrtong. Hynrei u kyrmen ban ïoh ïa ka jingjop ha kane ka election ba mynta da ka jingïadon ryngkat lang U Blei bad ki paidbah nongshong shnong ka Mawlai ba kin jied biang ïa u Bah Teibor kum u MDC ha kane ka kynti ba mynta ruh. Nga dei por sngewtynnat ba nga ïoh ban wan thep kane ka vote kaba dei ka bor kaba la pynkup lyngba ka sorkar mo ba ka ai ka hok ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat. Ngin step ka ïoh pyndep ïa kata. Te kum u candidate phi la sngewthuh ïa ka jingïaleh mo. Ngi don bad ka jingkyrmen hi. Ngi skhem U Blei un long ryngkat, u nongpaidbah nong Mawlai un long ryngkat, kata hi ba kongsan tam bad nga kyrpad ruh ki paidbah ba kin ïa mih mo ki samla longkmie longkpa ban pyndep ïa ka hok kaba ka sorkar ka la buh namar kane ka jingjied nongmihkhmat. Kaba kongsan ruh ka long ba kine 3 snem ka jinglong MDC jong nga nga la pyrshang katba lah i bor ba ngan trei namar ban kyntiew ka shnong Mawlai bad ban peit ruh ïa ki jingeh ki action ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ïa kaba ngi la ïadon bynta ban wanrah ki aiñ kiba pher pher. Nangta kaba kham kongsan ruh ka dei namar khun samla ka jingkyrmen namar jong ki bad ka lynti ba ngi ïalap namar jong ki. Kita hi ki mat kiba lada paidbah u dang ibit ïa nga ban long ban.